Kecuali seng me hak si palai kala sam gi koding kedom a khandailan man pens ngau shi ki pai ba ya ka jingnon ka man pelong no ya khandailan kum ka shlem deiriti ka ban tingkai ya ka snap ben riu ba ya ka la sam da ka socio cultural self hadien bradap sam ki kodling kedom shi ki pai ba na ka liang assistant socio and cultural secretary central body usamla burning star thaba ula ong baga seng kadawa no ko sokar jula ban shna mar khandailat ka shlem deriti khnang bakan long kum ka rinsan surwai surtem bat ka shaten rai ki kaitor du halia khasi jantia bat garo nangta nakabenta ki basa bayai ne nakabenta ka bam ka di ten rai bat ka than ka wet ki marshna ti ten rai ko order ki jingte yeng ten rai ba phalang ka kerteng khandailat uba thaba ula pen pau ba lingba kani kan thaulat ai kam ai jam ki samla na lor ban kentio ya ka shilong kum ka nong ba deiriti ki we boleh kan? Dalam kertas ni. Siap kesentuh dah siap. Ya, orang kita menang juga. Balik put. Balik put. Social cultural sakbi nakal mentaksi nakal gilaiwan ban sam abi mo kan krop akne po Thailand ban panpau seperti ban ura kata ka suku in ba halo ka jindawa jong gaseng abi dei baga jindawa jong ban halo ya Thailand Islam deriti kade Thailand Islam deriti kade ka wei niki jingtu jong gaseng apa nakal yang jong gaseng i bu ka jindawa sarkar bakan thau ne po Thailand nang bakan long ka jing ailat ya kini ki beriudon sak menjongi nak benta badsna ya Islam habe dei rawai ka siau tem ka putan rai di wei ka ba kadek khnailat kadek jaka ka ba pau ha ni ko silong ba kadai ru ka donut jong ka sol silong tak tak dau ki wei ki toris bagi wan ki wei ki jala ki jungwan hang ne ka jaka tidak ka ba thau ya kini Islam Islam tan rai Islam khnailat Islam deriti kemut ba kan pensuk iki priu bawan neki iki jela ban wan hang ne ban pej adu kan no ka jingkus pa jong pergi ke dustur culture jongi kadam ka put karwai tan ra kita age ki jingku ke ban nakal yang seng dia sam ne kan ka pakan yang sing bokta Atau pintu kan perlu ke likisan balik perlu sarkar naik ta. Yang ini disambung. I nakal yang jong seng mari ki bana ki tayo wala dap ada penbu dah kecil thok chau chief minister lo ka dei ka benta den dai nakal yang seng in saya budin yang ne ka kam nang ba ka ka ba kaki ka jingdawa jong sen kan long pasiso mar balai sakwi ka bentang ikwa ban kan tu ya sarkar I hakane ka por bamta ki don sap jong ki kur samla don sap ka tem ka put karwai ka siau tan rai ki labur ha
Tehnrai ngimi ba nak liak sarkar kam thau kino ki jaka kan bu kerpang na batagi ni don sap. Ane dak ba thawi kine ki jaka kerpang. Ki ba don sap nak bantaban isak perthai kam tam lai le ki toris bawa ni jaka kan long ka kabu ban ai kam ai jamru iki samla ki jongi habai dei bakane ka banta.